Para ri ba ïeit, nga dap da ka jingsngewkhia ha kane ka por kaba mynta, haba ngi phai ïa shibun bah kiei kiei ha ka sawdong sawkun bad ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Kiba bun ki samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi ki la sakma, ki la ïaid bakla ha ka jingim ka jong ki. Hooid, don katto katne kiba ka jingbakla ka jong ki ka dei na ka jingshongshit, na ka jingkyndeh, don ruh ki bakla na ka daw ba ym shym la don ba sneng, ba hikai, ba tyngkai ïa ki. Ka Seng Samla Tynghor ka la long kawei na kita ki paidbah kiba la shim ïa kata ka jingkitkhlieh ban kyrshan ïa ki samla ka jong ngi. Kumba ong u Myllung Soso Tham ba baroh ki briew ba stad, mano ba lah ban len, la khlem da plie ka lad, kumno ki leit ban kren. Kane ka dei kata ka jingplie ka jong phi ka Seng Samla ïa kitu ki sap kiba bun. Lada ym don ma phi kitu ki sap, kin shu sep ei noh tang ha ïing ha sem. Ka jingai jong phi ïa kane ka platform ka la sei ïa kitu ki sap. Bad lyngba ka jingdon jong ki social media, nga ngeit skhem ba ïa kitu ka sap na shnong ki jong phi, ïa kitu ki sap na ka dong sepngi jong ka Ri Khasi ka jong ngi, ngin lah ban pyni ha ka pyrthei hi baroh kawei. Nang ïatrei shitom, nang ïa minot, ba ha kawei ka sngi phin sa long ka atiar bah kaban pynkiew ïa ki sap ki phong jong ki samla ki jong ngi ha baroh ki liang. Ka don ka kyntien kaba ong, catch them young, lane hikai ïa ki naduh dang rit. Kaba sngewsih ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka long ba ha bun ki khep samla ba ïeit, na ka daw jong ka jingbym don ki nongïapeit, ki nongïasumar lem, ïa ki khun samla ki jong ngi la shah kem klet noh ha ki powder lieh bad ha ki jingdih pynbuaid. Nga sngew ban kyntu ïa phi ba ha kane ka thba ba ngi leh pyrshah ïa ka jingdih buaid jong ka kiad bad u drok, sngewbha kem ïa kine ki samla, ai ïa ki ïa ka platform, pyni ïa ki ba ka sap kaba ma ki ki don ka kham khraw ban ïa itu ki kam sngewbha bym poi sha ïa ki. Lada ma nga bad ma phi, lada ki seng samla ha ki shnong jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngim shim jingkitkhlieh ban kem ïa ki naduh dang rit, lada ka jingsniew ka lap shuwa ïa ki, ka jingtim kan dei ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewbha nang ïa pynlong kum kine ki jait program. Namar balei lyngba jong kine ki jait program nga ngeit skhem ba ngin ïoh ïa ki samla ki jong ngi kiba lah ban tei bad kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Khyndiat eh ki jingsneng, ki jingkyntu na ka liang jong nga ha kane ka por ka mynta ïa ngi lang baroh kum ka jaitbynriew bad kum ki samla ka long ba kane ka dei ka por kaba ha ka jingbakla ka jong ngi ha kiba bun ki khep ngi shim ba ki nongkawang kti, ki nongbeiñ briew bad ki nongpynthoh bria ïa ki briew ki dei ki hero ki jong ngi. Ngi lap ha ki social media mynta para ri ba ïeit ba imat kata ka jingthew tara ïa ka jingïeit ri ka dei ba phi pyndonkam kumno ïa ki ktien ban ïabeiñ ïa ki riewrangbah ha baroh ki liang. Para ri ba ïeit, nga shait ong ba kham kor ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh ban ïa ki briew kiba nang tang ban kawang kti. Lada hapoh jong seng samla shnong, lada hapoh jong ki shnong ki thaw, lada hapoh jong ka ri bad ka jaitbynriew ka ïeit ka hima ka jong ngi, la bun sa tang ki nongkawang kti, la duna ki nongkitkhlieh shaei ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kane ka por kaba mynta, khamtam ha ka saiñ hima sima, la bun bun kiba ngi pyrkhat bakla ba ki nongkawang kti ki dei ki nongtei ri. Hynrei para ri ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, ka dei ka kamram jong ki nongïalam ban kren, ban khana, ban pynshai da ki nia kiba tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Lada ngi pynkut por tang ban ïabeiñ, ïakhoh, ïakawang kti para ma ngi, ngin ym poi shaei shaei. Ha ka jingïakhun ka jong ngi, la ka long ha kano kano ka kam, to ngin long don akor, to ngin long don burom. Ki samla, haba phi trei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kynmaw barabor ïa kawei ka jingong ba ki volunteer ki long kiba kongsan, ym namar ba ngi siew dor ïa ki, hynrei namar ba ym don ka dor kaba lah ban siew ïa ki. Seng samla shnong Tynghor, nang ïatrei nangne shakhmat, nang ïatrei shitrhem. Ngan duwai U Blei Trai Kynrad un don ryngkat lang bad phi, ba phin nang lah ban sei ïa kine ki jait platform kin ban kyntiew ïa ki sap ki phong ki jong ngi. Nga pan map na phi ba ngan ym lah shuh ban dang ïai ap ïa kitu ki sur bad ki nongrwai kiba bang nangne shakhmat. Ka dei ka lynti kaba jngai kaba nga hap ban leit phai noh. Nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin ïoh ïa kata ka jingleh kmen, ka jingleh sngewbha kaba don jingmut, kaba khlem da pynkulmar ïa ka shnong ka bong sordar jong phi mynne. Bad nga kitbok kitrwiang ba ka jingleh kmen ka jong phi ka long hangta ka dur ka dar kaba itynnad kaba jongkit. Nga kitbok kitrwiang ïa baroh kitu ki nongrwai, ki nongshan, ba phin nang kiew irat ha ki liang baroh. Bad nga ngeit skhem ha kawei ka sngi phin sa rah ïa ka nam, ïa ka burom jong ka dong ka thaiñ bad jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ha ki sap bad ki talent kiba phi don. Khublei shibun, im slem ka shnong Tylnhor, im slem ka ri Muliang hi baroh kawei, im slem ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun, shi hajar nguh.